Nagabenta ki khobor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Yo te kataru dan yo namar balai kitu ki kandidat lu ki ong ngede mengi me hapan start ni la betha i kinong tre baro pet menta lai sau penai kum ni wat nom penthut ki pai ba pet ngaru ngan sawan na me ka tu ka ying ka ba ngala khang bro sika tangan sa ngala phak pen khut ni ngan sawan sa no ngan ki te banwan tu ka gi ka ba ju khang kan plino tu so te no li bon pen ngi ki pai ba Nasi haru dah elek smart no li. Elek setu menu bapang, elek setu menu duna baikot ngin penbiang baik. Namarkan ni ketika por bung pat bak minyak persit tebak. Minyak persit. Tamam lele tang lai penai minyak persit la lai miet. Tengah lai miet ngin saya kang biang meh tu kayin. Pelat yang tuk som lele. Tenamar kata kadau, kaya ke sipo, ke arpo, ke laipo, ke saupo. Ka sanpo snam kumbalong digini ginong elam ke jingi ka jela jingi ka kelalong ka jela ka baduktam ka jela ka basadian tam ka jela ka hiat arsut ka kamai kaji ka sinshar ka ting ka smith ka sinshar ka kerdo ka sinshar ka ta ka jing iting ya ka jingmut ka jing perkhat namar kata kadang yang ngin mi ban wanra jing kala ndrei don kiseng san perthaya kini kisni ki ong ka jing kala yu bar dan ukwa kay ka mangiti kiyong baarden ti tambukla party nagaway ka party siya kaway ka party ngiti ngikwa ban penne ban pensa ka voice of the people party kakwa ban wanra ya ka jingkala naga jingdok naga jing kerdo siya ka jingem ka bapaho ka bapahay kita kiway kikwa ban ne aga jingdok kikwa ban ne hajo ngingi ko banwan ra ya ka jing song sok song sngan ban weng ya ka ting ka smith ki ko bakan ne ka ting ka smith aga jingmut ka jing khat jong pai ba ngingi ko banwan ra ya ka jing roy ka jing par ka jing kiu jong ne ka jela ka jing ki ko bakan ne kan hiar arsut kilasan seji inu ko ini ki ba ban penkela ban kentiu ban wanra ai ka jingem ka basung shan sung sok ban wanra ya kata ka yo ka kot ka baklan ne phikwa ban ye ne haju long ko ong we porok jungaw nong rep dat kli philong kum no ba ka kamai ka ji wong long kum na yi nong rep te bak ka rep bak ka ring ndra de rep pat hat lady hayo du shudu be jio nong bat karap bat kering leder hayu du sundu bet juyo kata kadai ke jim jong nong re ngi yong ngi don kar kom perkhat ka bancana kum no ban sandur na kata kadau ngi de don ngi kata vision lani ke jingi jingai ban penempat ban penhapat bat ban penkeladur ya kan ri ke be ke jingi kanam dan ka wipat kalat kalenti ko kipat ba ban kentiu landa nginut ban ong bagadai tang ka sinshar ka khadar ka bakhun ulikwan yu upade nong seng jong ka Singapore ulalong ka nong munala ni ka nuksa ka bangila ban ni kren hagini ka por ka pamenta kata ka ri Singapore ka dan tang ruspa South square kilometer kadang he ka East Kasil Sibon Andrei ulap penkeladur ya kan ka ri nagati nang tin na try ban kentiu syate syadrong menu mentagi bampwa balikai Singapore